Ka Hinyotrap National Youth Movement ha ka khatsau tarik naiwiang kalalait ban kindo ya ka KHEDC bandawa pintre kam me ka land transfer act halor ka jingthi jaka ki brio na barjella Henry habapoi ha KHEDC lakhang ka jingrung ki dekhot HNYM show office UCEM Hadian kat tu kat ni por UEM badai kmi ya ka land transfer act uba te bor pathau lembar u deputy CEM ba PNCM kilakhot ikinoyalam HNYM banyakren u vice president ke HNYM u marshal lingdo nonglain u loong baka seng kalawan tur namar ke jingsha e kai ke jingdawa jongka UEM uba te bor pathau u loong ba ka KHEDC kala thau da ka special land committee ban pej benya ya ka jingdi jaka bat unkhot hajar yu urang ba shnong bat UCEM ka hima milliam ha kani ka tayo banyakren halor ka kam tu ka jing wan tur jong ka seng hang lia Kena kaliang jong UEM jong kalan uba dei ba te bor pathau ang tau bat u TCM ba PNCM de kila khot ini bagini keren sepua bat ha ba ya keren bat ki kila ong ba ngi ai ku blai ya seng HNYM lo bakal lawan ra ya kani ka issue namar ki ong ba maki kim tip ai maki ki song hang ni kim dan ai ka jing tip beri kat ni kena kaliang tu ki kila ai assuran ya seng do ba baki ong bang ibu ya kani ka news ngi lani kata namar hadu mentak lalong suppose ngi ki ong ba kadang long mar ki hap niat kata diu proses ki ong ba kalalong stat pelat henry nakaliang sama district council ki ong ba kila ada biak khamat kani kila don ni tak special land committee tikin khat hajar ya urang ba snong jong katiga madan riting nan takin khat hajar ya UCM jong district council haban ya UCM hima milliam bakin ya keren habay dai bat kani kapang de nakaliang jong ba tibor ong ba hapo jong uni ubnai kini ibarat khat in long ki bayat baik ki bayat inti ya lada kadang kanu ro kin khat lang ini ya kaseng jungi bakin ya keren man pensai lada ka district council kam hadu kata kinut ban bu ka assuran ba lada ka district council ka kampat lia ya bidai bakni de suwa ban kot uni ubnai kin sapin i ngi ba hadu kanu kani ka proses kala ayat ya bangi ya keren mentangi ong ba nakaliang kaseng dungi wan hi kwa hiba ka district council kan dan ya kanu ka kompeti ka belong specialist ban pek ya ka lan ban pek ya ka kendau ka siap yang jak riu dia nakaliang tukil ki ong hawat nila dan ni kata nang taki ong ba kinsa sna susu ya sibun teliki an ki ban penklan dia bakut bakadu la ong ba ka district council dia kan dia try ringkat seng hakapan ya pet ya kmi ya ka jing e ka jing san lani ya kinu ki benta ki ba kta ya ka kendo ka siap dong jak ben riu dia nakaliang ka seng hi sa sisian ro ong ba lada ka district council nani kani ka lauda UEM kalan nani UCM nani deputy CM kim sim kia habe dei wani kani kadang long ta jing sedang jong sang dia lada ka poi kata ka puar ba nyimban sia bangin hakwan ka wegal diti kan bedi kani ka jingwan jong ka HNYM untuk ka south ki lawan ikendu ini ban pen snow ya kata ka ton ka jing thit jaka jong we manipuri po maran ting tena kaleng jong i masinyo itu ka city jong ki tinggal form ini special land committee kapan study ya kan yes markum pitip hi kan ka caka ka ba layo ada ka tingtho nak senang kadina du 1994 mo de ladangi keren ka land transfer act kamli ka subject tuni de subject state tama nak leng juni sa simkhia kan ni bangen pen bob lang state tu pen pe kana mangena ban ya ta kalti ka ba long legally ka ban biang kana ba ngilai ka jinge de nagleng jungi ila form ni special committee kini mentak tio banwan kan sasyong bahkan sa study ini nama kala involved na 1994 class 2 ibun ki bangle ya kapan nagleng jungi sim kia kene in persyang man pendap kam kulo tambah in persyang ba bahkan committee kan kot marang ni kala involved ban kot bang kini sinong ini keren habedi begini kecing ai kot ceka snam natangi hap kot ya usim juga himamalim makani kawan lang kebentate ikwa ban pendap kam kulai kene nagleng jungi nyele kan pala ban pendap kam kulai kenapa ini yo ban berkat apa dia kene kam jong kecing yo ceka jong manipuri ai pi nomor 1994 mo ya kata te ngala ban ong bahaka tem jong tengam tip sya tenre yo kala don tip sya ngam tip tenre ni sotna bakini ki sanggiwan itu ini apa dia kene te nagleng jungi ngin simkia kene bangin sapet nomor pistu haka nomor ka land transfer act kamde state kamde ka discussion subject state subject di bidang hi ka land act jungir kadang 1 2021
ya ka bangi dang ngile ban ya penbet phai ke ni khnam ba ka ching trekam ka lana ka poka sexual area kan long ka bit pabiang khnam ngila ban prevent ko mikini kan ban yada ya ka ching wan thit ka ji bom dei khasi ka chela ka chung Thank you.